Kastab babaya pi baro, ningkong nga ngu ublay, ubla penyo apat hangi sa sisin, ya kini kalat, ban syakri ban pendan burom, ya ka kerteng ka bakhuit ka bakentang tam, ka jong utray bu nong penem jongi u Jesus Christ. Bat nga pediang semua baharu pi, ki bapet ya kini ka program, bat nga kerpat ru ba penyas nok tilang bat ngi, ha kini ka jeng syakri, na do ki hep ki barit, bat kumjoru ki belasan. Teh kini ka pon mentapat ngan khot I Edelbert rumnong bat ki parlok banyalam yang ikat tu kat ni teli ki jingruai. Tungyan rai ka jingruai keras kebong am gana sing am gana shout. I'm gonna sing, sing, sing. I'm gonna shout, shout, shout. I'm gonna sing, I'm gonna shout. Praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there by Jesus' side. I'm gonna sing, I'm gonna shout. Praise the Lord. I'm gonna clap, clap, clap. I'm gonna snap, snap, snap. I'm gonna clap, I'm gonna snap. Praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there by Jesus' side. I'm gonna sing, I'm gonna shout. I'm gonna clap, I'm gonna snap. Praise the Lord. I'm gonna zoom, zoom, zoom into the room, room, room. I'm gonna zoom into the room. Praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there by Jesus' side. I'm gonna sing, I'm gonna shout. I'm gonna clap, I'm gonna snap. I'm gonna zoom into the room. Praise the Lord. I'm gonna fly, fly, fly into the sky, sky, sky. I'm gonna fly into the sky. Praise the Lord. When the gates are open wide, I'll be there by Jesus. I'm gonna sing, I'm gonna shout. I'm gonna clap, I'm gonna snap. I'm gonna zoom into the room. I'm gonna fly into the sky. Praise the Lord. Nghe roi long tu ka jing roi chorus ka bakat prana ko jing roi ka bang ya ba Jesu. Yat Pat o Jesu, yat malakas ni, yat ang baruhi. Yat pat o Jesu, yat lang tang pat o Jesu. Yat hajing syai kasih, yat hajing dum kami, yat malakas ni, yat ang baruhi. Yat hajing syai kasih, yat hajing dum kami, yat lang tang pat o Jesu. Yat pat o Jesu, yat malakas ni, yat ang baruhi. Yat pat o Jesu, yat lang tang pat o Jesu. Yat hajing syai kasih, yat hajing dum kami, yat malakas ni, yat ang baruhi. Yat hajing syai kasih, yat hajing dum kami, yat lang tang pat o Jesu. Nghe roi tu ka jing roi ka bang ai ngu. Trai iwan ban ai ngu. Try me one banyaro. Try me one banmani. Ya kerteng bakul trong mi. Try me one banai mo. Try me one banyaro. Try
kis try ki try imani yami bakun milong bakun kis try ki try milong bakun bakun milong bakun kis try ki try imani yami kis try ki try imani yami Mentapat nginyo ya kajing spelang nakashiti upol syaki Filipi kelenong kebasaw kedekot kebakhalai. Sengubahaban penbut lang ngala benle ya ki ei baro ha uta uba penshat bor yanga. Dengan ong sa hisin shiti upol syaki Filipi lenong basaw dekot bakhalai. Ngala benle ya ki ei baro ha utau bapen syat bor yanga tu kengin ni pendem lang kijing dubai kijingu ba keburami ai shme blay ku pa jungi ba hapne ya kijing don rengkat ke jombi ku try ha baro kising ke balalet no melari la sumaringi ku try bangila ban long kumni kumbangilong maradi kijing isne ke jombi melong blay uba blay beshisha Ublay badap ki jaka baro. Ublay bias ngoi ki jing dubai ki jongi. Ba kani ka por ku trying dan kam ki jing dan kat ki jongme. Ba kum ki khun hep ku pa. Ha kani ka por iwan man shakri ben penan buro me kerteng ba khu ki jongme. To ai ba ki ki bangin pendep ha kani ka por. Ki long da ka jing alam umin sim jongme. Ba tu kur khuru a try ki tu besngap ki ba yo sngo ku try. Ya khu bor ka ban ka ktien ka jongme. To ai ba kin long kumusam ba bla bet haka donut ke jongi ko tribe bo unsan but unpenmi ekiso ki babun sha te tu kenmau ku try jisu bendan rengkat bagi wepat ki jinseng tribe pen longkum kani ke juhi ke jinseng mi himen dan rengkat bat ki rukum ju ko try but ni boti kani ke por ke bangsa po ke jeng lamba start ke jongmi entar ya tawam ju ku amen. Mentapat nginyo ek special number na i napi ba ayhun nong sit bat kiparlok. Wala tangkong kikena waring ilong jing shine taba sharak ring ilong jing shine rice queuing in me daki kamba daki tien jongi ginyai tpejing shai utrai yangi jing taba trai to ai ting shan jing aman kasni nama jisun penting shan yangi lada jing haunge IT hai jing yai len ti jongi ngin shamon gilai kanu kalen ti panjit nanongin yo jing style katin jongi kapatai shayangi bemimi long unang ya lam linti ginyai tpejing shai utrai yangi jing tabat rai to ai ting shan ya jing aman kasni nama jisun penting shan yangi lada jing haunge IT ting shan ya jing aman kasni nama jisun penting shan yangi lada jing haunge IT
mentapat ngin pois ka wepat ka benta ka bangin yo sngo ya ketien ka jong blei ya ka ba pila ban shem na ka kitab baningkong usamwel ka lenong ka bakhat riu ka bakhat nyo kini ka de shapang ka jing pensle sim ya udibit kum bangitip usol ude usim jong ki Israel ublajid da ublei henre ngin yu I ba hadin uni usim uklalong usim uba sarong ubom ko ongo porba ka do not usamwel haba yu I kan ka jinglong jong uni usim ulas ngusi shikat dei but ula ong ha usol namar ka jingbom ko ongo ka jong me ublei ula kentat ya me na ka balong sim para ka jaka jong ula jid da uwei pat banlong sim uta udei ubriu ubadan ya ka do not ka bakum ka jong ublehi de hadin kini usamwel ublei ula kren ha usamwel ula ong kelet sha ujesi unong Bethlehem bat le ha kayeng jong batu ong yu ba ublei unsajid banlong sim ya uwei na ki khon jong de uni ujisi udan prangut ki khon shenrang kini ki khon shenrang jong baro ki dong ki ba biang kadur kadar ka renyeng nang tapat de ki tre da ki jong ki kam ti usamwel haba ula poi ha Bethlehem ula pha khot ujisi ong tua lam lut ki khon jome baro ti ujisi ula khot ning kong yu idiap khon ba he du but usamwel marsen yu ula ong uni tela adai bet namar balai udon kedur kadar ke babiang karenyang ke babiang bat ka met ka phat ka ba iklan ti ula perkhat baladai be uni utau banlong sim henrei ublei ula kentat ula ong ya uba ublei umlong kum ubriu bapet ya ka bashabar henrei upet ya ka do not ti hang ta Samuel ong khot saya wepat telawan ba aru lakan tat wan balai ru lakan tat hadu bahnyo khun bahnyo lawan ya baro lakan tat ti Samuel le si ulas ngulengo ula perkat kat niki khun la kilawan hakamat jong bar uwei rum pat dei ti ula klik ni jisi hatu medang don shu ne ki khun uji si ong dan so wei badang red tak udang kena udah buka dua bat udan shalom bat udang let ban syarai belang tiu uji si ula sampai lo ang ke let khot loi tiu ula let si kin wen kin men jong debit ula mi ban let khot uji yo debit bade tau ku bakat du kun bakat du let si let khot debit wan kloi la khot ipa si yang molak bande baka kham jangai kata ka jaka ba ulet ban syarai belang ba ula lesi debit ula mare man poi si yeng ba undala poi ula shit ula snow shit ula sauker anggedur bat aba Samuel marsen rung debit ula yo sakadur ka ba bahabriu kadur ka ba ilong lui ka ba bat ru ba ilong healthy ba isya iklan marsen kum tahi ublei ula keren ha Samuel ula ong tuke tu pensle yo na ba ulong uniken te marsin kum tahing ni ba jayu debit ka bor ka mensim ka jong utrai kalawan ha debit ha ka bor ba ngin syam banado kata ka por ba mensim jong ublei ula don rengkat ba debit ula nang long klan ha ka bor met ba mensim but ngin iru ba kadon ka por ka ba ki marat ki bawan ban penjulari ki jiri jong tar ki merat behe kumusing bagat dingim udibir lawan pen yap kita ki meran dia haka we kasngi ujese ula ong ya udibit kon la shai kasngi to le rajing bam no yakini ki hinmen ki jong pi ben shambadan thama pitip kinmen udibit kita ki bal ningkong ba ar balai kilalik buat usol shambadan thama haba ki filistia kilawan ban yele thama bat ki ti ujese ulo ong yu debit lada pilet chete tu ra ikini ki jing bam shi epha u ko sdi kamut shi epha ki
Kay rangkat sebat kan riu kiji kum bakan riu kiji mo tau kau sedi nta bat shi pautli ki kpu yakini tu ai halakin men nang ta ra sa shi pautli ki ketung dut bat yakini ai ki rang ba ha urang ba shi hajar pitip ki kita ki ketung dut pi baro ki kena nganget pi bang bahaya kata ka ketung dut dong ka ketung dut mendan batip nei ki bubun ki bom tip let's say kendet kensat ki tip ketung dut kedai ka cheese dong ka cheese tiba ro hi kila ya ngau jau dut mo ki ba smart ban bam cheese le ki bam pizza le krem cheese rumbang dei ti kita ki jing bam ki ba debit ula le ban ra syata syapo ka badan thama ulem no mar masin yo ngoi kata hiru ba ukpa upa le yu usha kata ka madan thama balai ai ti jing bam blok men shkat dei e long hoi pangan le ta ka pastet baru balai usngo komen le si mo kum ki kena dan wei ru ban yo ban le sha ka madan thama ti debit mentau ladan kedau bangan le namar balai nga hab ban le ai ki jing bam papa ipa dei tu lasngo komen bulak yo le ti le si ulak kwa palat ban pej mo kum kena namau dia tak berselur ko pek ya kata thama ya ti brio pat ya pom badan syata sambadan thama ti le semin biru klam nang yo tia shu la kwa tang ban shai no ti dang step kum la shai dang step perngap ulaki bat marsin ki ka kam ko boning kong ko ule ka long ba ula let ban IT no ya kita ki lang brot ki jong uha uwei pat nong sumar le si ula ban de upar lok mo le semin ong sungu bhamon la shai ka sngi namang hab let dan kam pi sapen pet lemin ki blang jonga dapet bahayo ki ja mo yo kisah kama te mau parlok te mo habong parlok te kamu le siu de ba best friend jong utul ong to ngan pen pet kita ki blang bar ule amno udi ber ula le chimi kita ki tiar gitar ki jingbam ki ba umut bandra bak ula mi ne yeng playa kata kelenti ba ula poya kata kamaran thama le si shobandru kamaran thama yo dan ki bri ki ba apa jingkang mo kata jaka kidara ti ulak ban ong ai kena me wan le eu sini ti u debit ong em ngawan ra jing bam me ki hinmen ti ong bu hang ni ti le si ong em ngahap rung support ru ngahap le dan kami ki hinmen mo ulak ban ong kum taru ti ulak ru yo ban rung support ndo lai rung support ulak le wut syata saba yang lain kita kisipai ti unda lapo yang ta le si ulawat ki men namar wi la diu ubal dang kamret compare begitu ki bayang ta ki sipai mo ki ba jrong ulah ban wat ki men ulah ban pe sini setai sunu ki dan le si kensan uyo i rakti ba iliap ndai la khot di kita ti ki men rumah sini sngo wi kata ka ketien ki la ken det threat ban i bau dei para jongki ti ule amno unda le hajang la khublei ki la khublei bad ula kali ki pia klan ne em but ude be le thik kumbo khpa ju ula pha u khpa ru la ong bala da village kamaran village ai kin ki jing bam tu da kli la kin men pia cha ya klan ne em ti ude be ru ya kata ka ju ki ketir ula kle ban kli ya kita kin men mo ti hak ka por ude be ula ya sngo ia ka jing berten ke jong tau rat ba unong Filistia hangta ubala kren benyi kita ki pa ye pom kari Israel ti udebet lesi ula pai bani pet yu ta ubrio man ka por bo umi ban kop mo ki kun Israel u ki kun Israel kita ki pa Israel kila septien ken randin ken ran sedien ti nang ta pada buat kepen septien ki kumbang ong kuma pitip lada pidon bagi beri ki bating put piru pilong ting put lada pidon bagi beri ki baslur piru pilong slur dilesi ki kun Israel rumo kat dos im sol ulah ban ulah septing but sistem ulida ulah septing ti ki kun Israel ulah septing mo reu debet pada klempet yu Goliat kumta yu tau giant klempet yu tau giant bagi Goliat da ka jing tiang henry ule amno ukli ta ki brio yo ayu de penyap yu te ti kini ki
beri bedang tap dia ki ong lada uno upeniap ute u Filistia u rat ba unyo e kaspa ka kraw ba but unyo ru banya tho bat ka khun jung sim ti u debet le sulong kadai kum tamo kata ka dika price ti to hading kata ong belai phieti ang sa kum ute u Filistia boklem ot share mo wan kop yu but yaki khun jong u blei u ba im tikin men ru hata kapor ki ibu David udang lek bun kam hang tamo bun nya bagi brio kila bitar lep lesi kila don hiru ke jembis ni mar ba kitip budai bala sap pensle sim dei makla I tamo la le kita pensle yu khamat jang ki men lesi kila don kata ka jembis ni ru ba kila tau men ba he la kan he yu David mi wan le yu hang ni bat nu men me kan palen mo Syai ki blang jong me dei tau nong up lang brot men batai start le yu sini sama dan thama mi I bat no kita ki blang la kali kum tamor ke jing bitar u David ru la pai shud me ong balai nga dangawan sini mlong setang banyak keren ru ula kali kum tai tan men nang ta dadap nang ta pada upai no men ulah thai ba men ulah bunya blap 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 mo ban mayu ti ulah continue bang ban keren ba kita ki briug ban kata ka jaka ulah ong biang sisa ka dei kata la dapat nyap yu mo dapat nyap yu tin yo kata ka spark ba kra ban nya tho ba ta khun sim ki ke dei ti ulam no kumbang itip hi uni u David uni kini ki beri ki ba dan bu David la isngoi kata ka kentin ka bu David u ong ken le yu saka kum yu te mo ba klem ot share ka jengmut jeng David kemut ba un let ma u tapi kata ka jeng slur ka jeng long confident dengan let manga tiki ki beri ki le je tho kan yu sim sol ki ong dan u khna kum ta ba ong ba ula ba unut ban let banya le ya utai urat ba tiu sola phawanya lam tikila le lam ya David ba undalai itu u sol ong medang kena palat nolom mem dehi ru sipai empat yo training kumno minit le ka utai urat ba utai le no donang kena ula nang ban talan wat mo tiu u David pada uang da ka jing scam da ka jing slur uang Ublay jong udah rengkat bat nga kumpa ulah pelat im yang nak kedi jong sing bat kedengim kum tarun pelat im yang ute Filistia ti udu sol pada ulah pen ko ongo yu sol mo tu sol wa ko ongo kan wang to ngan pha ya me to ai bok ta ublay jong me undan rengkat bat me ti u David uliam no u sol ta por ulah ong yu David pong gani ga jing pong nar ka armor mo ti kejingking atiar 38 pong ka helmet kejing dash dem baro ka badai kum usipai ban riam 8 riam yu David maka de kanar ka KM David ti dang kena ti kata kejing pong le se kamya ha bad u la ais ka wait man bat le se ula long ko ban kelon ru na mar balai la kia katu kejing pong ban ya ka wait ke jong kamet jong u David bat ule kumdo wani kusim ngam la ya shu mo ngan lau no pingam tre de sibro badang ta kila shu ang mo kila ong ni telak ran bien mut ban le thama kum no khlem phong kata ka jing phong nar mo ka jing king atiar ong em ngan bet tang ngan let tang ba new ding do bat ula bat lo tamik tang santli ki mau na taka wa bat ko ba fitib ya ka jing itu hanahi ba David ula tam santli ki mau na takawa bat ula kawang yu Goliath tau giant tang da uwe u mau bat la pen kelon yu Goliath bat ula kelon hamadan ba ula cry kli jeng u bat kala ki kon Israel gila kemen namar ba kila job kila risa da jeng kemen ti nai ni jing itu kana sapang u David ngakwa ba nginyepet tang kini ki artli ki benta ka boong ubri upet tang ya ka bahasa bar ndai ublei upet ya ka do nuot
pitip kajing bahabriu kajing nangjing start kaspa kaburom kalong le no lada ka do nut pat kalong ka ba snew kabadap da kajing arsap kajing sarong kajing bishni bat kiba snow hawk kibam snow ngu long le no namar ba ublay umpet kita kata kajing bahabri umpet kajing nangjing star umpet kata kaspa kaburam henry upet ya kata ka pasyapo ka balong ka do nut jong iken tikini ki hep ki barit kin mau ikan ni ba ublay umpet lapi phong jan ka ba kumno pili school da ka kali ayu pi bam da ki man ka singi kini ki ibaro kilong zero ha kamat jong ublay namar kim long ki ba mentoy henry kamat ublay ka do nut ka dei ka ba kong san kumba ujisu ula ong ya ki parisi pi long kum ki jingtep bala pushara li syai am rum jingtep de file shulum jingtep babun hi ki mot ki lem no syai pushara da ka bali nei henry shapo pat ka don ka ba put kemut ayu kata pi kini ki parisi na shabar ki se pen pau ba ki long ki ba hok dei kili jinseng man ka sengi ki dwai bukham jrong bahaga jing dwai ki aja aingu shibun henry shapo pat ki dap da ka jing arsap da ka basniu sudah longkum ko to ka put hi kembong jisu na jrong i kumba baha palat dei bala pusharali henry shapo pat der dan da ka put dap da ka bas jinglong ki basniu sudah ti kaba arpat kaba ngakwa ban ya pe kin kapor hakapor bala pensle sim ya udebet umensim jong ublay ula one hair how udebet da kabor kamut ka presence ka jong ublay ngiru ladangi IT lade how ublay baro nado ka do nut baro mitip pengingat bu blend pendap yang i de mensim jong u kumba ula le ya udebet na ka kerdan nong ap lang brot ula kentiu ya usha ka jinglong sim kum taru yang i ru kaju un kentiu yang i na kabaret na ni na po shajrong badru ngila lut ban le ki baro kiba da ka bor briw le singinum la henry da ka bor ublay ki ru kilong kiba la kumba upol uong ka hakat ka jing puli lang ki bang la da puli ngala ban le ya ki baro hautau ba pensat bor yanga tinggang nge pilayo shibon ki jing hikai bat ki jing kurku na ini jing itu kana ibarat tu ublay kurku ya pi baro ki basngap nakabenta ka burong blay amen mentapan lapoy siya ka ba punway no ikan ka jing sikri ka jong ni ka por bat ngin yerway lang da ka bang snok ti lang da ka jing rway ka ba san spa kan dai pusaw Jesus jam nun pat ba pa bet sha ibare kong nga isne ba nga bit sha yang nga ban shami ban yo ban shami nga try by it yang awat kang hakahi ma ko chong min at
blay sa sin pat nga ai khu blay ya kinong isim benta baro na du kinong ya lam ya ka sing inspiration but kumju ru kini ki blay lam ya ki jing ruai but kumju ru ya ka special number but nga ai khu blay ru ya baro ki blay dan benta lam hakani ka por ki blay rap ban pin I ya kani ka jing sakri ke jongi leng ba ki channel haka television Tementai tunginya online ka jing dwai utrai ko kpa jungi bab neng long bukho krteng jong me ban ka hima jong me long ka mon jong me ha khando kum bab neng to ai hangi mta ki jumpam ki jongi ki bahla ka singi to ma pro yengi ki ringkang ki jongi kum bangi rungi map ki bales new yengi to wat yelam yengi sha ki jing pin shairu hendri sumaringi na bas new na baga jong me long ki hima ka bor baga bram ru halakata amen para ka bawai no to abaga jinga ai ka jong blai pa ka jing I bom jukut ka jong blai khun lem ba ka jing sulok ka jong sim ba khun kini lai ho wei kin long lem rang kat ba kin ki khun heb ba kin ka balang ka jongi ba ki wei pat ki par khanak bana ka leng sat la ka perte na du minta shi du ki arta bom jukut ru amen